Ya ro utrai. Shisha gini bani ro utrai. Having came and step never ngi tia dem ya. Ne aga sngi bro shi sngi. Kadai ngi tang ban ya ro bet utrai. Marka kerteng ke jo kadai ban yo ya ga jing ro bat ya ga jing mani shisha aingo utrai bingin ya ro ya kerteng ke jo se sien pat yo sngo ga ktien ke jong blai. Haga ni ke por ga bamenta. Tadi ta nga kwaan puli gani ka por daga bang ai population in gong rio pi I wei pui baro ki ba don ki yeng kisam ki ba don ka jacket trail se fila mi ban tray ki don ki ri ki bala lik ban tray ngai kublai fi wei pui baro ki piru le se ki ba pet min sngi ba jan mi no ka por fi pet ngai kublai ya fi gani ka sngi ha ga gertenga jong Jesus Christ. Nga kwa ban kren bang ya ka tien ga jong blai gani ka sngi nga kwa ban puli gani ka por na Lucas kal nong ga ba san kini ket khot ka balai pulai ter ka Bible ka ongum ni kite kila ong hau ki senran u Yohanes ki sha jing it bat kila pelong jing duai ru kum ju ru ki jong ki Farisi Henry ki jong me ki bam ki di ru baru Jisu ulaya thu aki pila ban pen bor ya ki nong on kurim ban sha jing it kat ba unong le kurim udang don bat ki Henry ki sngigin poi onda on shimno ya unong lek kurim naki onda kumta ken hakita ki sngi ken sa sha jingit. Ti ula kren ya ka parshi ru haki omdan ubatar shilingkot naga jankuk batemai ya ka ban serdap ya ka jankuk barim ne uban penkat ya ka batemai bat kata ka shilingkot ru kabana kata ka batemai kam ya dai putet bat kata ka barim dan ru blabu igawan ga batmai hagilwas ni barim ni kata ka wan thamai kan pen pedang ya kita gilwas ni kahiru kan jauno bat kita gilwas ni kin jotno henry ya ka wan batmai dai ban bu hagilwas ni thamai dan mano ru habaula di ya ka barim ubakwa ega batmai nabau ong kabha ka barim kani ka ktien nasnat ba banga pusan ha banga pule ka ktien ke jong blai ka shibun ke jimentoy ha banga pule ke ne ka ktien ke jong blai hangni kala don ka jinga kren hapdeng ki Farisi bat ki senran ke jong Yohanes ki wan ban kali ya u Jisu kini ki arngot kini ki artim le kini arkan hon Farisi bat ki senran ki jong u Yohanes ki wan ban ong ha u Jisu balai bagini ki senran jong me kim ju sha jing it kisha bam kisha di bet ngim yo I baki sha jing it ujisu ong kum ta kat ma ngadon manga unong lek kurem kita ki nong on kurem tharai kini sha jing it se hene ka por kan sapoi bon shimno yo ne unong lek kurem bat hang ta kin kita ki nong on kurem kin sa sha jing it ujisu ukuran ni kan ikawai bakini ki Farisi ki bat pa ya ki an ki rukom bat ya jing sha jing it am kila pelong kum ka rukom Hagi testament ka berim kadang tang si jaka ya ka bau blay uong ikon Israel ban sha jing it berkata ka dai fila ban syam naga Leviticus nomor kat riu ka dekat ka ba arab kundai do life way ya ka bau blay uong yaki bafin sha jing it da bafin dai ban le ka no ka kam bat ya ka ba fin le sngosi ru ha ka daga sngi ban ka daga sngi kata ka atonement day ne ka daga sngi jong kata ka jingpen yesuk na ka menta jong fi tangga di kasngi pimla ban ba mandi ne ba finle kano no kam hanre ban sha jing it tiki Farisi pat na lor kata ki kwa banon ra sadaki ain la jong pat ya ka ba ki ong yaki waida ba fide ban sha jing it fide ban le kom ne wat ki senran ki jong u Yohanes ro ki persyang ban pertu obot ya ki ji kai jong ki Farisi tadi na Jisu wan ban ong wong ban ong kata kabom lalong namar nga ngadon tang ni kumno kini kisenran jonga ken ya sha jingit abo nonglek kurim ngadai manga nonglek kurim kumno kini ginong on kurim ken ya sha jingit ujisu kran ya kata ka thamai wa jisu wong ngadai manga utau bathamai ke ki berim kan let no akmi ki barok kin ja thamai wong along manga utau ban let thamai ke barok tadai ta habang la don manga kata ka thamai balaipat bapikwa banwan ra da kata ka berim habang adon mga balay pikwa manon ra iti an kirukom ban sha jing it mo Jisu kaukum
baga jinga u Jisu pin kan ma gani gawai ba kita ki an ki ba penmi syapang ki jing sha jing it kadai ki ba penmi ki Farisi hadien amut ban ong bang yim de ban sha jing it ni ha ban sha jing it lada umen sim jo ublewi alam lada kadon ke jingdon kam ni in sha jingit bakata kam dei ke belong compulsory bang ha ban le be nei ha ban le be ya kata kam dei ke belong compulsory kadai da kam man snob ha kadai da ke jingalam umen sim ba ko kan ma ba Moses ru ude ubreu ban ningkong aga Bible ya ke bola sha jingit sau pos ngi sau pomit hadin nang tangi I wat u jisuru usha jingit sau pos ngi sau pomit agari klau henry kam de ka hukum ban ong bahap le kum ta sau pos ngi sau pomit kam dei kum ta henry ka dei da ka mon ne de da ka jingalam ka jong umen sim ba khoi henry kini ki Farisi aga ne ka por bat kini ki sinran ki jong yonis kyong bakalong compulsory hap sha jingit tadi tau Jisu ong kat bangadon mga kini ki sinran kinumla habanga nong kurim ngadon hang ni kinon kurim kadai tang kapor banyak kawai de kadai kapor banyak kawai tani ta ki ong yu Jisu unite busya bam busya di bet busya bam lalot bet tani ta ki briu ki kren gumta henry pin pet pat aku ga menta ma bagi senran ki jong Yohanes ki sha jingit Yohanes sha jingit ki ong ba kini ti ki bedon ksoi fi ki briu lada sha jingit ru ki ong ba yok soi balada bam ru ki ong ani bam lalot ki ba bam rakot bat kumtah ki kren ki ktien ki bamla ban penhon ki ba sho jingit ki ong umta ba dia bam ki ong umta hang ni u Jisu ong ba kat ba kidon ngin ya bam bet rega sopoi ka por ngan sayap andon ga jingtap lai singi lai mit bahadin nang ta ngan sami pat bahadin nang taro bangan salait no kisindran juga kinsa sha jingit bat de shisha u Jisu ong ru kisra udai sun daga hukum ong pinap tan da fio diang ga bor ngai ki dwai sa shi pos ngi hadin ke jingkiu no ke jong Jisu ukiu no sya beneng leng ba ulum olip badeng ta anda hab kilai duai anda kilai sya jingit anda haba kila up ya kata ke bor ki pediang sya yo men simakoi tading ta hang ni Jisu ong ba mla ata ban serdap ya ke jan kup ke barem da kata ke jan ke batmai mla ban ya lang ke barem ba ke batmai la fila yo ya nga ke bo fila yo ya nga ke jonga ke dei ke jinga ba ke jisisha pimla banong la fila yo nga ngan le biang ke barim ngan im biang ke jing im ke barim ngan le biang ke kirkom barim u Jisu ong la fila yo nga kamu fila yo nga tading tam ke barim ke dei ke barim ke batmai ke dei ke batmai ya ke jan ke barim wat persang ban pentmai daga taga batmai daga ba fin su sedap daga batmai tentang asu samrki dengan perkat ya ke jingking dam ke dei ke barim ki mut ban pentmai ka haga jeka manang ba i kum banang jot bante ngasukan nak ke kapor mensyua ga dang la iban yat mo ki kali he ni kali ki bakhia ki dang la hi ban yat henry mentana do bala pentma ya ga ke barim tading ta i kumba ong u Jisu hang ni ya kata ka jan ka bajot la persyang ban su serdap ni ban pen bha da kata ka batmai haga jaka ba kanang bha kanang jot pen ban tading ta u Jisu ong hang ni ru ong bai ka wan ka batmai mla te ban tepat hagal wasni ke barim namar lada tep ya ka wan ka batmai hagal wasni ke barim ka bamut kata ka wan ka batmai ka don ka gas ka baklan ba bat ka ni ka gas kan prinsip ya ka ni ka wasni balada ka ni ka wasni ke barim ka de ka barim kam don jaka syu kam long elastic syu kam la syu ban kaan tading ta haba ka ni ka gas ka kaan ka ai ka takal air ka baklan ka takal wasni kam don jaka syu bakan expand ka pat no kan tading ta kapat no bat kahot no gawan bat tagal wasni ru kajat no tading ta Jisu ong nga ngadi batmai tading ta wat persyang ba pinuan ra pat ya kata barim tading ta uno breu ta ubala pediang ya Jisu Christ umla ban pai ben shkabarim kita nak ni kethin jom blai ong ya gawan batmai dei ban bu agal wasni tmai ang ni khot blai khundai ka ong ni ka basun lengo ba ka ong ni Omdan mano ru habaula di ya kabarim bauda kuha kita ke batmai na bauang kabha kabarim uno ubriu bol along reuniam de pinpai ubriu bol along haganiam reuniam ka shisate ba di kita ke batmai na ru ong ka bha ke ni kabarim kabha ni kabarim kabha tara bu di ke batmai aga ni kamlong tading da mo shi ong ba aga wan ke batmai kambha kawan ke barim kabha dengan kwab nong fiha ka ba dei ba bakin jam sim kabha ke batmai kabha ke ni ke batmai
Nafilayo ika jingim ka batmai. Nafilayo yo men sim khoi. Pimla ban tap pat yaldi hagi nyam girukom. Pimla ban tap shu yaldi hagi tagi pateng la pateng ki jingkai pateng la pateng jongkan nyam karukom. Sin filayo yo men sim khoi. Filayo ika batmai. Nua shu yaldi ban tap no aga tagi barim. Lada fi persang lada fi ong hawai ngala pediang men sim khoi. Lada sedan pediang fi fila dapit om jin baptis. Fili pai piang stage barim Kejayu jim jafi. Kejim jafi Kapay no ate katagal wasni ka barim ba kajim jofi ka hot no. Bading ta film poison shenoro. Kajim jofi ka sakut sa aju na kanang jot ro. Tading ta kwa ban kran yafi daga men sim jong ka jing sngo it yafi ka ni ka sim dei banga penrem yeno ino. Andre ka ne ka de ka jing shisha. Ba lada pidon na ka barim kin ong bet ka barim ka dei ka ba khamha. Andre ka kwa ban yafi lada fila yo ya ka batmai. Ka batmai am ka dei ka batmai. Lada fila dei shisha ki be yo men sim ba khoi. Pihak bandan hagal wasni ke batmai kal wasni ke batmai ka badan haga ta ke batmai pin bu ye ke jingim jofi ke ta ke batmai haga pila ban shakri utrai shisha haga ta ke jing batmai jong ke jingim ko an play ne ke pon ke shitish ki nong rom ki nong ban riau ke khot ke ba lighter ter ka ong ne fim jutip bakat kita ki ba nangi ya ki bela yo pen baptis yo Chris Jisu la pen baptis yang iken haga ta ke jingyap jong Namar kata ken la betep lem yangi bat ha kata ka jingpen baptis ya kata ka jingyap jengu bakat kumba la pen mi pat yo Chris nakibayap da ka buram ka jong pa kumta bang ngiru nginya ya ha ka jingpen thamai ka jingem hisien ba pipila yo utrai kata ka berim kala yap no bala tep no efiken ha kata ka jingpen baptis ringkat ba Chris bala tep no efi ha kata ka jingtep balatep ya fi lapen baptis fi latep ya fi hagata ka barim badai kumta kumbo kresu la mi pat na jing tep kumta lapen mi pat ya piru haga jing pen thamai onga ktien ga jong blai kumta ba ngiru nginya ya haga jing pen thamai ka jing im bakata ka de ka jing shisha baladang ila yo ya ka bathamai dan leileru ngina mala ban pai shaga ga barim Taning tau no badan Chris long jing tau batmai ki barim kala kut fi kala dekut akmi ki barok ki jalong tmai ding tau wi saya ru wang sapulai khot kat prawang wakan mau shu ki barim lemne ki menchao prakhat sho ula biang gitu ke barim kan nyam kerukom gitu ki jikai pateng la pateng gitu ki nyam gitu ki jikai purskam gitu ki baro eno ke jing ke barim eno dal video ba auria wa tanglang video brio kumno eno ikita ki barakhat pimla Manuan ra ya kata haga batmai lada pi klelang iga barem ber batmai ka jingim jongfi kanom poison shenoro ka jingim ge jongfi na pi klelang ya de nyam gurukom bat ka ne ka jingim da umen sim ka jingim ka ba ya jisha ka jing shisha fin shakri yukpa fin shakri yu blay mo blay la umen sim kita gi shakri kin shakri haga men sim ka jing shisha ni hap ban shakri kumta mdei sho tu lo mne mdei sho Jerusalem kom ba ang ujisu kita ki jingle niam ki jingle rukom Ukraine ya gitu kanong Samaria wa menta nga don hang ni kita gi bamani kin mani pa ha kamen sim balaga jing shisha tanay ta filmla ban yakle pila yo batmai filmla ban lek yang shata ge barim pila yo batmai ai ba fin tap ila de ha batmai fin bu il de ha batmai ha ga jing shakri ga badap do man sim ga jing shakri ga badap daga tien ga jing shakri ga badap shisha daga borga jong blay lamda kum tam people jo pikut ajo pin pois and if ya daga ga batmai oblay pin kam ru ga jing im ga jong fi oblay pin sla e viru fin long kita ga nong plai ga tien pin long shisha kita ki nong saki ki ba oblay u yo ban pin kam ban pin sla ya fin long ga jing ka ko ki bon gi men si kalang kha ga berli ki nong trai ki khindia ki du na plat ki nong trai ki ba don ki la nang lut man ta ki ba thamai don kam man replace kam bon si so amar ba ka jing trai kabon hado kata mono bantre kini tang kita ken kibadap da kabor kibadap do mensim marka gospel kam dei tang da ktien ka bible ka ong baga gospel kam dei tang da ktien ndaka dei hakabor ka dei da kabor tadeng ta no bampat yo e kabor da bampat yo pediang yo mensim ko dang sa kan yam gorkom dang sa da kabor andre utabu yo diang kabor ula don ni kata ka batumai pedeng ta da kata ka jing pen thamai an pen thamai u ban pen thamai lem ya kita ki wei ana shibon ki barim ki bakwa Ibadan kami ke jing ke jong fi ibadan kami ke jing shikri ke jong fi kiban yo lang ke ta ke jing pen thamai ko mo pi la yo wat ong ko ong kini ki senran mo kini ki badan ha ka dengan yamrim ne ki badang sa aga barem wat ong ko maki kini ki ong sa ka ta nong basan de khot balai phundai Lukas omdan manu ru habaula di ya ka barem ubakwa e ka bathamai
Nabau ong kabahaga barim. Bun ki beri ki ong kabahaga barim. Kaniam rim, kajinget rim, kata ki barim, ki berkhot ki barim. Ko am nong fi. Tapi sngo bi long kum ki senran ki jong u Yohanes mlele, pila mendan hangta. Tapi desha kum Farisi mlele, di bi to ka barim kam mlele. Henry try ong la da fila yo ke betmai, mla ben the ke da wan ke betmai, hagal wasni ke barim. Try ker khu fi un ai bor fi ke ne ke sngi. Ngai abe ke jing ke fi ke nang long ke ba yo bor hala ke sngi, pinang klan pinang don bor. Ba pinang long shaki bre jong ke jing ker khu. Na ga men ta ga boram ke jong Jesus Christ. Ini dua ke ne ke por ke men ta la da fila yo ke betmai wat shong sa ha ke do ke barim. Yo ba ga ta gal wasni ke pat, yo pi hot no, la hot mla su ben tong ho. Kan mau ke liquid si sin makala hot aga khendo mla bantong shu ya ka la da fila hot haga khendo mla shu bantong ifi ane da ga than bantong la ka hot aga khendo mlong shu ban di ru tadeng ta what I baga jing im ge jong fi da fila yo im sim ko fila dep ge jing kha pat arsin la fila dep ge jing baptis fila dep ita what nomle pash is ka bare ma ka no fi lam da gum ta pim poisis ero pinom poisis ero tadeng ta ya chiprang wanum pet no pet chu jisu tau nyalam fi unkar ko fi ngakwa bano fi kene ngi kene de gaktien nau jisu de gaktien nanga kare nau jisu tadeng ta mla bani khle lang ka barim bat ka batmai ka barim ka ya ka barim ka batmai ka ya ha ka batmai blame kar ko fi hangene ga sngim ta ngine duai try duai nga aingo imegopa banganget bo na ngene ka por fi la yo e ga jing pentmai da woman sim ko jong blay but try nga duai man kar ko ni ki kon jba bikin nang ya shu shaprang mde bikin li phai shadien re shaprang ablay bikin shakri kin yaro kin ban kraw ya me kar kum ga ktien bikin money me go try how man sim da ga jing shisha maru blay ulong man sim try me wat ik bakum kitaban money me try nga duai nga kar ko ni ki kon am shu hakin yam ki rukom ne ga ta ki jihi kai pateng la pateng kita ki barim ki bamen shwa re ha ki e ko try ki batma ya ka ba mema ahingi leng bagani ka ktien ka ba khoi ka ba em ga jong me dwai go try do breu la yo la fila yo ka ba thmai wanum le phai pat ru sha ka pop wanum ya kersum yang sha ka pop wanum le shu ya ka pop namar ka ching em ga jong fi la fila yo you try finang le kersum bat ka pop ka jing em ga jong fi kan long ka ba sap ai fila yo try ya be ba try fila yo jisu ya bo jisu em gat kum ga ktien ga jong blai em at so bhai try dwai gar khoi fi ga ne ga singi ba do man tau blai ai bor fi wanum per khat ino ino wanam bhai no enor wanam persubhai no enor persubhai Jesus Christ hallelujah duai ga ko ifi ga ski ya baru Jesus but si sha ko mo Jesus la mi pat an pen mi pat ifi ga nya ga ta ga jing pen mai jong ga jing em ga duai ga ko ifi ga ski pen long ga jing shai pen long ga blo pen long ga shiti pen long ga ta ki breu ki bay tray lambaru play finalong kita kinong tins em jong try pinang ya naga bor naga jinget u play nang pen glador firu naga buram shaga buram naga bentaga buram gi jong try hallelujah nga duai nga ker khoi fi amen but amen hallelujah try nga khoi fi ngin say sham ngin sham yang la shai ga sngi ngin fi asno ga ktien le gum ta le ba ya ga ktien ga jong play but fin ya ga buram gi jong play u play pen kamor bha fi ngin say sham but la shai ga sngi khublai shibun play ndaga buram ju amen